Oh God, He's gonna give you all that's need, all that's need. He is good and loves you, good and loves you. He is good and loves you, yeah. He is good and loves you, good and loves you. He is good and loves you, yeah. Our God, He's gonna give you all that need, all that need. He is good and loves you, good and loves you. He is good and loves you, yeah. He is good and loves you, good and loves you. He is good and loves you, yeah. Ulong ba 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 it, ba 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 it, ba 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 it, jngai. Ulong ba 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 it, ba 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 it, ba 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 it, jngai. Oh God. Iro I try happy birthday baro ngas ngola slam ba kami akan do show barfi wat kini ki kena jonga kid surprise ru kim yo ban one shanisha studio ban yo ban ya shembentalem ban ni haka kid surprise handai wala dangim yo ban ya kendo ban ya shong lang haka ni kapor ba ki kena jonga kid surprise handai ngas ngo comment pat sai sen ngadon ba ikini ki parlo ki jonga ki baju ya shembentalem haka kid surprise ba ita I birthday I Elsa Jack. Hi. Kumba ki kena jongka kid surprise kim yo ban wan chem banta ha kane ka por bat ngi namar ba nga fitep piru filong kum jo pisha asat hayeng msha ban mi school ru ka khang is ngo comments ngo si nei kata Pikli nga mes. ha oi Nga sosiames nga. is ngo si Jack Nga best ba mes nga te like krekot like kedang step like lot baro like tuition sang ba hayeng. Jack le mes ba to ha shutia ben na mes tapadu de mier. Elsa ma fi word ju pen shoy mo yang nga. Okay, to fi mi dei ban ya shrod shipara ini kran shoba ki parlo ki jongi ha kane ka por ki ba ya pet yangiru lengba ka kid surprise happy birthday baro ha kane ka por ma piru filong kum jo fite baga school ha kane ka por ka khang dukan ru ki khang ki babon ki dan tang ki sngi ki ba play handai wala da ki play kita ki yo ki dukan ru pi film yo ban le thiet jing thiet pi yo Elsa Mami lem shaira ban mi yang ana yo. sha nei Jack fi yo ban mi Nga yo fi yo ban mi tang hadu hai tang hadu hagit. nga talai ha kani ka por wat kini ki kena ki barang pe yangiru fi yo ban mi jingai e kan dei tang hadu hagit jong phin dei ha ka ban ning kong ha ka por ba la yo e kani ka jing pentep na ka benta ki katu ka ne por nam ta shi por ki school ken ha ban khang wat ki office kadang khang kim pat penlong jing trei but ki babun ki e ki dang khang dang pensanya shipor kumbe I Jack I ong meneng ati ngas ngau tenat ba dan kamban di school dan kamban haban khithia dang step dan kamban di tuition Henry how to kata kalong ke bas ngau tenat se kata kalong ke ba yo nong ne ke balong ke ba do nong ne Elsa Kata mes de bedunong. yes kalong ke ba do nong dai Henry nam ta shipor nganget dang haban shong hayeng la jong yo ban mi pile you Elsa pile you Jack Ngaman, mes tap mes. Kumbala bihikai last time piong badai banduai. Pule Baibl. Ngalale mes kata jaka mes cupule hire jingjai to shutia bete mes. Jack kare kumta Elsa fila sedang yang man pensoi mami iong judai banyak tu pensoi. tongin poi no shaka way pat mo hakani ka por ya thu nga Elsa ya thu nga Jack menta ngi I ba shi por la sha khang no ki school ki jongi ngi mi ban mi shabar ngi sha set be ha plau la jong la ni tang hadu ha gate tang ha yeng ha kamera ngim dan ngim sha ban de ha park ngim sha ban de ha ki dukan ban de she ru handing shong be tang ha yeng pite balai ka daw Ong mapija. Ong mapi kam start mafi. Temen obatep te tu ke ka daw ba na ka benta shi por yang ibaro la sha ban pensyong no hayeng
Bentuk kesngia mes ngala kwa belecha skulam ngala mes pala de ki friends ngala ang te mami ngakwa le skul na te mami padong yang ana but na badan tau kenyang corona. Blah, blah, blah. Jack, how to film tips ba balay ngi siya. Set no hayeng si por. Ka ay ka ba yung Elsa ka ba day kan na marjong uni uknyang ayu? Corona. Na marjong uni uknyang corona. But vite mdei boong ba ki ongingi tang ban syong hayeng handai kilaya paru ki don ki katuk ani ki rules and regulation bingi haban follow. Ni don kam ban le ki a kita ki dei ki a Elsa fit kan mau vite Ang ana ban sat kti sipang kabaning kong hoot bangi don kam ban sakti sipang nang ta ka ba tade ban cover the mask na shyntur. hoot kilaya ong reingi bangi don kam ban ya da bandai kanika shyntur lani bandeng de ki mask nang ta Ang sa pijak ngalaklet te jak ikam tos tokaway. taong Jack ngatip i tip sa ke pan bikin mau Pan le social distancing. hoot Distancing, miss. ka social distancing Jack Oh, distancing. hoot kata distancing fitip bat kata ru ka badai ba kilaya ong ruingi bangi don kam ke kata ka social distancing ka bamut bangi don kam ban le kumno ban ya syong Ban yasong Ngai. but Elsa combination. hoy handai fitip balai ki ong ingi bangin lapa yangi ban le kita ki a baro bangin yo ya ka jingya da na utau knyang wei Elsa na uknyang Corona. Nang tade COVID-19. Oi, na corona lani COVID-19. Henry, bali fitep ki ong ingi bangi don kamandeng mas, ngi don kamban ka social distancing, ngi ban ya jngai na iwei, nang taki ong ringi bingin sakti, nakapor, ban lekhut. Fitep balai, namar ba? Ki shep tieng ya ke ai, bakin pang, ki shep tieng bakin shitam. Ting yo yap miss. Ki tieng. No. Ngating miss Jak na. tieng. No. Henry Elsa, fitieng. Ngating miss. Balay fitieng. Auto utang corona ula ban penyap si ingi. Tipse mami papa dapat news men miet kyong layap kata. Ngaru tiang yo yap te miss. Te Jack im tieng. No, miss. No. Fim tieng ye ke ru. No, miss. Handai fitep gim don kam ye ka ban tieng ye utau corona ba ula ban penyap ingi. Fitep nem Elsa ngim yap ki bre kim yap tang no corona. Ladam de corona ki wei ru ki don ki daw ba ka bala ban penyap ye ki breu. Ngakwa ban ai jingkan men ban ai man semi pi pat ha kanika por Elsa kam tam e pi ba film day ban ting ban yap no namar kanika jingpang jong uniu knyang corona mo kakting jong blay ka batayangi bangim day ban ting ya kata ke a ka ba penyap ya ka do ka jongi ka bamot ka ba penyap kanika met ka jongi namar ba fite mo Jack baru hiki brio hakaway kasngi kinsa ya handai balik ngin shu ngosi ban ong shu up ban shu ngosi ban shu syong si be ban shu ting be ban ong ngan sayap jaka bangin lek men jaka bangin wadi ublay kat bangi dang dan ha kanika sla khando kat bangi dang ya em kat bangi dang ring man sim ngin le ya ke a ka ba pen sngo bhayo ublay mo im dan kam ban shep ting ya ki a don ki batieng you spider don ki batieng banyak ha ka badum don ki batieng wat de ki knyang ru ki tieng Jak ting knai miss. ni tieng ye ki taru handai gak tieng ka jong blai ka hikai ngi ko ngim dai ban shep tieng ye ka ka bala ban penyap no ka do handai fitep ngi di ban shep tieng kam tam ya no ya utau bala ban penyap ya kan ka met ban kan jo ru Jack ya ka mensim But fitep mano bala ban periap pada ka mensim ka jongi. Mano. Lada ngem kat kum ka ktien ka jong blay lada ngem ya ka man pen sngo bhayo try but ngilong satla be ya ka ktien ka jong blay lama hami ngi bamde bande kata but ngi lek nang bay ndala dep ru ngi lek nang bay ngi le persya ka ktien ka jong blay fitep kata ru kala ban pen yap ke
ya ka mensim ka jong u breu te ka ba kham sher khai ga de gai ban yap ha ka do ne ban yap ha ka mensim ne ka ba kham sher khai ga de ha bangi yap no ha ka mensim handai tu ai ko mangi ha ka ni ka por ha bangi yo sngowi ka ting ga jong blai ha bangi I thu you try Jesus Christ ba ulong unong penem jongi ubala pen em ya ka ai ya ka ni ka mensim ka jongi ngino mai la lanu ru ba ka mensim ka bala pen em da u try Jesus kan yap no ngin nang pen em ya kata ka mensim ka jong da ka bashania ya ka tin ka jong u try amen nga kwa ban ai mensim ha ka ni ka por ye pi baro ba pinum shapting ya ki e baja ha ka ni ka perthai ka kta tang ye tang ye ka do ka jongi Henry ngin yai perkat bat puson ye ka tien ka jong u blai ka ba pen em pa de ka mensim ka jongi ka banum pen yap lanu ru ka mensim ka jongi mo ha ka ni ka por kumbang ala kli fi mene Elsa Jack ba ka sorka ka ong yengi bangin le ayo hakini kisngi kat bangi dang shong hayeng kidon lightly kita ka baning kong kumbai ong Elsa bangin saikti pang mo balingi don kaman saikti habangi saikti ka kti ka long kumno ka long Kut nang ta ka baar pat kumbai ong I Jack bangi don kam bandon ye ka social distancing ka bamut ngin long jngai na iwei but ka balai pat Kavada kamas na shyntur. Hoot bangin cover ya ka shyntur ka jongi da ka da ka badeng ya ki mask mo hakan ni ka por nga kwa ban batai ya pi ba kita fitep kam shim la mi tang menta ba kam dei tang ka sarkar ka bla batai yengi ban le kom ta handai fitep ya kita ka ban le khut ka ban long jngai bat ban ya dai la de fitep la da tho lupa ha ka Baibl snol ngo snol ngo dai mentangi don ha uslam ko bakat nu ar hajar artho ar hajar snem men shwai ka taru ha ka ktien ka jong blai la dep tho lupa ba ngi don kam ban le kita ki lightly ngi don kam ban long ki breu ki ba khut anum ong ki ba le khoi ba chu sai tang khti ba la khut no Henry bangin long ki breu ki ba khut namar ba ka ktien ka jong blai ko ong nga u ba khut te phiru phin long ki ba kem no ki ba khut amen haba ublay ulong ba khut ai ba ngiru ki kun ki jong ublay ngiru ngin long ki ba khut ba ngin long khut haka mensim ka jongi ngin long khut haka ai wat haka jingmot jing perkat ka jongi ngin long khut haba ngia don kanu ka jing ya dei lane kanu ka kam bat ki breu ngi don kam ban long ki ba khut kelas ngau tho bat ka ba ar pat bangin jngai na iwei haka kting ka jong try la dep tholu pai ka ne ka badai na ka shithi ka ba ar shiki nong koren le nong ka ba hanreu ka de khot ka ba khat nyau ka ktien ko ong na ba kumta pinya mino na pedeng jong ki batu pinya klat no ya la de ong mutrai batu wat kta shu ya ka bam khot tengangan pedang ya pi halade ong ka kting ka jong utrai te utrai la de hikai lupa yengi bangin long kumno kiba khut ngin long kumno kiba jngai bat kumta utrai un pediang yengi bat haba utrai pediang yengi babangi don pat utrai ngidon ruike ngidon ya ka jingyada kumbaka mask ka sarkar ko ang habangi deng mask ngiyo ike ka jingyada habangi jngai ngiyo ike ka jingyada habangi sat ki kti ngi pen khut ngi yo ike ka jingyada ka Baibl kaladap kular lupa haba utrai Jisu ula ai no kata ka snam ka jong unam ta jongi iwei pi iwei kala long kata ka jingknya kaya dayengi na ki jingpang ki jing shitam baro pitep am kata la tho ha ka Bible ba lengba ka jingjang snam ka jong u la le amno la pen kia yengi bar haba ka tap ka snam ko jong utroy kanu ko jingpang kanu ko jingele kanum la banwan banele yengi mo Elsa las ngau tho menta finum shep ting na ba ngi dan ke ai ka jingyada ka jong no ka jong ka snam jong u Jesu amen but kam tam
haki sam ru ngiyo ikaniga jingkular ka ktien ka jong blai ko ong na ka sam shi spa arpaway ka dekot ka ba nyo ka ktien ko ong ngan sumar ya me na ka ba sneu baro bat ngi ong ba kaniga jingpang kawan ban le kum no kawan ban pen sneu kawan ban pen sneu henry ka ktien ka jong utrai ka kular ba ong ba de manu ban sumar ngi ki jing sneu baro de try uban dia dayangi de utrai uban sumaringi nakabas neu te habangi don utrai ngi don uta unong ya da ngi don kasnam ka jongo chisu batap ingi te hautongin shapting ngi nom shapting henry ngin de akom no ngin shania be hakajinya da ka jong try kaba utrai ya dayangi bat upelat ingi nakabas neu baro shushu ru hagak tieng ka jong utrai ko ongkum ni na ki sam hi kala nong ka ba san pohon reu pen bot lang ya kini ki kentien na dien jonga kam tam ya i Elsa bat pi baro ki badang tieng hakani ka por hayeng kwa ban ai pi ya ka jinkerman na ka tieng ka jong utrai ka sam san pohon reu ka dekot ka ba lai tengin ong lang sam san pohon reu Sam san pan reu. dekot ba lai Kot balai. haba nga shep tieng Bang shapti. ngan shania Ngan shanya. hame Ame. habangi shep tieng ngan shania hanu Ha u try. good habangi shep tieng ngan shania hau try te habangi shania hau try utrai hau tu unum le ai nam ta jongi un wan am ban yarap yangi Oh, miss. hoy utrai hi habangi shep tieng ban ngi shania ano ha utrai hi daladi un wane ka ban yarap ingi na baga tieng ka jong utrai ka kula na ki sam sau pohon reu pat ka ong ba utrai ulong unong yarap baha dan ha ka por jing jinjar bat habangi jinjar habangi ka ang sho utrai uban pelat ingi na kita gijing shep tieng jongi baro amen. Amen. But kita bahaga ni ka por nga kwa ban ong ro ye pi ban pen ket mau ye pi ya ka jingkular ka ba kraw ta me ka ba utrai ula ai hangi leng ba ka ktien ka jong hei ba ka gospel kat kum Yohanes lai kan re nga ngai fi baro fi la lenda de ka ni ka de khot Ba ulay ula it kata kata ya kapertay. Bat ula ay tinoya ukun bakam arway. Bat uay ru banget ha on jot shu henry on yo jeng embam joko. Amen. Good. But how to feel ajo perkat menu bakani ka jingkular ka jong utrai kayai tray menen menta ba shadu ki bam jukot ru but hakani ga sni ru ngakwa ba pi pin kam kanti kani ga ktien pitep ga ktien ka ba ongkom no ba unu ru banget ha kanum ja ka e ya on jot shu te kum ta kad e ka e jong kani ka partai kanum la ban pen jot yengi balai na marba nginget hanu nginget ya Jisu ba fi kam kanti ka ni ka ting ka jong utrai bat pin ong dry nganget ba kasnam ka jong me ka tap ya nga bat kanugo jingpang kanugo jing ele ki bojing dom ki bojing ele baro jong ni ka partai kanum lawan kata ya nga pikan ma balat ho ha ka Baibl ru shapang o Moses kita ki klam shi pautli ki balawan ka ba kado ka ba de ka ai kalawan kata ka serngeu jong ka jingyap Henry manu bala lat empat ta ki ying jong ikon Israel he bala ta da kai la ta no da ka snam jong lang brod ka jingyap ka khamshim la ban wan ha kita ki ying he balat yo i kai ka snam bat kum ta nga kwa ban ai man semi piru pin kam kanti ya ka snam ka jong Jesus Christ ubalong lang brod jong blai balong ka jing kanya nam ta ka jongi iwei ti habaka snam ka jong utrai ka long halor ka jim ka jongi nginum shep ting balai na marba udai utrai uban sumaringi nakabasneu baro amen
Amen. Hagani ka por ni kwa benginia ruai gani ka jing ruai ka badai na Jonas lai kan real bangi kam ganti ba utrai hi kan habangi ngat ya u kanum la ke e ru ka ban penjot ingi tingin ya ruai lang fien nang am phla la lan dat am kan ka ktien Yes, miss. but hagani ka por na kwa pi ru ki pa ingi na ying jong pi pinya ruai lang bat ngi kan ka jing ruai da ka ba kam ganti ya ka jing kular ka jong u Jisu. God so loved the world that He gave His one and only Son. God so loved the world that He gave His one and only Son. Whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. God so loved the world that He gave His one and only Son. God so loved the world that He gave His one and only Son. Whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. God so loved the world that He gave His one and only Son. God so loved the world that He gave His one and only Son. Whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. Whosoever believes in Him shall not perish but have everlasting life. God so loved the world that He gave His one and only Son. Hagani ka por ni kwa benginia duai nam ta jong pi baro ki ba pet yengi leng ba ka kit surprise ba utrai ka snam ka jong u kan ya dai pi kan tap pi bat ka nu ko jing sneo jong ni ka perthai la ni ka nu ko jing pang ka jing le ka bo jing dum ka e ru kanom la ban wan ha ka yeng ka jong pi lem ne ha ka mat ka jong pi lem ne ha ka jing em ka jong pi henry pi pin long bala yo ya ka jing sumar kan kat kum ka ktien ka jong u blay tingin duai ha kani ka por but I Elsa ba I Jack Rose in ya duai lang bat ni bat in kam kanti ya ka ktien ka jong blay ha kani ka por tingin ya duai no Jack Elsa duai no mo in ong try Jisu Try Jisu. Iwan ban aingo ya me Iwan ban aingo ya me. baka ktien jong me Baka kete jong me. bat ka jing kular jong me Baka kular jong me. ka ai man sem yengi Kai besim yangi. ka ai bor yengi Kai bor yangi. habangi shania Abang Shania. hame Amen. try Jisu Try Jisu. nitip Nitep. kanugo jing sneo Kano ka jisniyo. jongani ka perthai Jong ka ne ka perthai. kamla Kamla. ban kta yengi Bakta yangi. try Jisu Try Jisu. hakapor jong ka jing sheptieng Akapon jong ka jisapti. ni shania hame Shania hame. ni upkerman hame Yap kermen hame. bat ngitip Ban nitep. kita ki ba shania hame Tak Shania hame. ki ba upkerman hame Yap kermen hame. kidum yo le ran Lindom yo lera. dalele Da lei. try Jisu Try Jisu. tap yengi Tap yangi. daka snam jong me Snam
Kerkuru, Kerkuru, yangi baro, yang iba, iwei pe iwei. iwei pa iwei, Haka ni kapor, akan dikepot, bat kisngi ki badangwan. berkisni badangwan, Bangin long, bangin long, haka jingka, haka jingka, kasnam jongme. kasnam jong me, Atrai, atrai, ni duai, iduai, yaki long ying ru, yaki long ying ru, baro, baro, kinyo, kinyo, yaka jinglan, yaka jinglat, kinyo ru kamtam, kinyo ru kamtam, yaka jing penem, yaka jing penem, haka mensim. haka bensim, Nginum syepting, ginam syakting, yaka ei, yaka ei, kaba penjat no, yaka papenchat no, yaka do, yaka dot, Henry, Henry, ngin long, ngin kiba syepting yami. syakting yame, Badan kabor, badan kebot, ban penjat no, pan penchat no, wat yaka ni ka mensim. what dia kena kemensim, Ngi ai ngo try, ni ai ngotrai, yaki ei baro, yaki ba, bat ngi pediang, bangi pediang, yaka jing le bahajong me, yaka jing la ba jong, yaka jing isnei jong me, yaka jing snai jong, haka jing em jongi. haka jing em jong, Ngi duai ngi pan, dua ban, daka ba ai ngo, taka ba ai ngo, daka jing ai ru, taka jing le, haka tengo jisu. kerteng Jesu, Amen. amen. Ingat utrai and kurkui pi baro nang ni haka ni kapor ngin ong no kum no. Bye. Verse for this week. Hi, friends! I have a question for you. What do you see when you see a sea? Do you see coronavirus or the Christ at the cross? Psalm 46, verse 1, 2, and 3. God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Therefore, we will not fear. Even though the earth be removed, and though mountains be carried into the midst of the sea, though its waters roar and be troubled, though mountains shake with its swelling. Selah.